Yaro itrai ngadap da kicing kemen so isian ni ga por ka mentah. Ya ka bang ayo ke ni ga lat ban kren ya ka tien ka jong blai. Ka tien ka jong blai kalong kum ka dut ya kita ki ba dangkha ka dut ka ba snor ya kita ki ba dangkha ba kalong ru ka jingbam ka ba na ka mentah kita ki balasan. Tengah sngo ladang ilong kum ki khlung hau trai ka tien ka jong blai ka de ka ba suk yang i bandi ka jam ingi bandi kamdan jing ru ban ko ngo le ne ban ngai ka ladang ilong kum ki khlung reidon pat ki breu ki bala kham rangba haga takar kom sngutu agar kom perkhat le si dang sate ru haga nyam ko kom ne dang sate aga perthai kalong ke jingbam ka ba si sai ki ba kin digest ngam tip aga ne ga sngi fi dei ki ba kumno renga kwa ban kren ni ka khubor na ka banta ki ta ki khlung ki ba don hau trai renga kwa ban kren yo pi le si ki bam pat don hau trai but le si ke ni ka tien ka jong blai kan long ka jingbam ka ba na ka banta jong pi rei hap kren ba nglai ka dut hoi hap ai ru ya ka jingbam ka ba ma kwa ban pin chong Nongkhryiem ha ka ni ka por na Lukas ka nong ka ba san ka ni ka khot ka ba lai phun riu ka ong kum ni tiula kren ni ka phar shi ru haki don ubatar Shillong khot na ka jan kup ba thymmai ya ka ban srdap ya ka jan kup barim ni un pen kat ya ka ta ka ba thymmai bat ka ta Shillong khot ru ka ba na ka ta ka ba thymmai kam ya dei putet bat ka ta ka barim don ru ba bu ka wan thymmai ha ka lawas ni ka barim ni ka ta ka wan thymmai kan pen pedang ya kita ki luas ni kahiru kan jaw no bat kita ki luas ni ru kin jat no henry ya ka wan ba thymmai dei ban bu hakil wasni batmai ka babel ke thu ya kani ka ong hang ni ka khot ka balai phundai ka ong dan manu ru habau la di ya ka barim ukwa ka batmai na ba ong ka bha ka barim chi sha ngi shi ong ka ta ka barim ka khambha ka wan chi sha la dai ngi pet ka khambha ka barim ban ka batmai henry ka ni ka context hang ne ka ong ba pleng ka khambha ka batmai ban ka barim namarada filayo ya kata ka thymmai pimla ban srdap ya kata ka jot da ka thymmai lani ban otno da kata ka thymmai ban srdap ya kata ka jot lani umla ru ban bu ya ka wan ka thymmai ha ka wasni ka barim namar ka ni ka wasni barim ka dep siep lupa balada the sda kata ka thymmai kamdon jakashu ban siep ta deheng ta ka patno bat ka wan ka hotno bat kumju ka wasni ru ka jotno tading ta utau bayo ya ka wan ka batmai dei ban tap no hagal wasni ka batmai tading ta ka ni ka tien ka kwa ban kren na ban da jong fi ka ni ka sngi ka ban ta ba ka ta ka long la da fila yo shisha yo men sim ba khot la da fila yo shisha ya ublai la da fila yo shisha yo jisu nganget ka men sim jong fi kanam sungu bang shu bandon ha ka ta ka wasni ka barim balada filai paru iska barim balada pi ongru khambha ka barim ken mau ya kene ka wai baga jing em ka jong fi kala hot ka jing em ka jong fi kala hot lada filai yo men sim ba khot la filai yo jisu pinili pai byang shaganiam filai pai byang shaga jing shakri ka ba ken jado ka mut ka ta ka jing em ka jong fi kala hot no ka ta ka jing nget jong fi ru kala hot no ta ding ta kamdan jing men toy ha bangilai yo ka ba thymmai bangilai pai byang shaga ta ka system ka barim ni beli pai biang syakata ka jinget ka barim beli pai biang syakita ki niam ki rukom ki barim pila ben bunut le si kombong ka tin ke jong blai bha ka barim renga kwa ban wara hang ne ka por yau apostol paul shwai kata udei ubreu ubait bha ka niam rim bar nget hiru ispang tau jisu bat ulong persyaru yaki kristan wong ke ni ka batmai badai hadu tat anda bulai kendu dalade yau jisu kris hakalenti sya Damaskus anda bula amat ya gani ka batmai anda bula amat ya Jesus Christ yo men sem ba ko ya ga jim ga jang o tadeh heng ta uklem lek pai biang sya barim lek pai biang sya kaniam banong angan lek ben pen kelai kita ki badan ha kaniam rim ni ngalek pen kelai kita ki badan ha kani ka jinget ka barim ula yo ai ka batmai kum no lek serdap ya ta ka barim udai ka wan ka batmai kum no lek tep ya ladi ha ka ta kalwasni ka barim usung tu ya kata tading ta ha ka klip mat ka ba mau uyo mat yo men sim ba khot ha ka klip mat ka ba uyo mat yo Jesus Christ uklem lek pai shu isha ka barim han reu las dang da kalenti ka ba thymmai ban but yo Jesus Christ rengkat ba kita ki apostol ko abanong ifi ka ni ka sngi mentala da fila yo men sim ba khot ngangai fi ya ki jingkren thlet
Lalu fila yo yo mensim bakut fio ya kata ke jingkemen ya kaba haba pirwai piero pitap kti fi shat fi kemen. Haba fio yo mensim bakut. Pio ya ke jinglai lut namar ka babel ka ong ya kata. Haba udan mensim jong blai hang ta ka don ke jinglai lut. Sengau tu ma pia ka ne ka por ka ba menta. Lada fidang dan ha ka niam fi don jinglai lut na. Pila ban le kata pila ban kren ha ki tlit pila ban rai ban yaro ha ka jinglai lut. Pila ban express ya kata ke jing it ke jong fi utrai. Apostol Paul udai wa it kan yam rem hoi ka wan ka barem ubang ya ka tan re onda wala yo ka ne ba tmai ong em ka bang ka ba tmai pleng baru kun mlik pai sho syaka ta ka lenti ka barem la ne syaka ta ka nyam ka barem ka jong u wala da ka dei ka ba kordor ya u men shwa ta ding ta nga kwa ba dong fi ne ka sngi ka mom ta la da fle yo mat u men sim ba khoi la fle yo mat yo jisu la da fi nang lik pai be ka barem ka jing em jong fi ka long ka ba sap ai ka jing em ka jong fi ka long ka ba leno ai Wat num persang ba pinlek pen kelai kita ki reuniam. Wat num lek persang man pen kelai kata ke sistem. Namar ke sistem ke sak sistem, kaniam ke sak kaniam ke hab andon hi kaniam ke hab andon hi ke sistem. Re da fila yo men sim ba khoi. Kwa ba nong ifi. To ai ba fin don no kal wasni ke ba thymmai. La fila yo ke ba thymmai, pi ben don ha ke ba thymmai. Kenang ba kata ke ba thymmai. Kanum pat bat kata ka wan ma pi ke balong ka wan pinum hot no bagata ke jing shkri blai ke jong fi bagata ke jing mani blai ke jong fi kanam long ke ba hot no khmat jong blai lemda kumta kan Shillong ta ke jing shkri do kan Shillong ta ke jing shkri niam Jesu ong ba kita ki ba mani ken mani ha ka men sim ada ke jing shisha kam dei ha ka niam kar kom kam dei ha ke jing penyat briu nam dei kam dei ha ka program jong ka system kam dei ha ka program jong no briu Andai kan long haka jing penyat ke jong men sim ba khoi. Tadeng ta kwa badong ifi. Ki riu start habaki kila ya kendo yo Jesus Christ. Jin sha kila de man pai na ka jo galenti. Henry namar ba kila kendo yo Jesus kila ya da galenti ke batmai. Ka Bible ke thu ya kata. Buangel jong blai uda ai ya kata ke instruction ka jing batai ba kim day ban lai pai na kata galenti ke barem. Henry ki day ban ya no na galenti ke batmai. Lemda kumta kata ke jing ya lenti ke jong ki kan long len ai kan bu yo jisu ha ka jing ma ban kan bu yo jisu ru ha kata ka apot let's say kan long no kum ba maki ki shat kala yo Jesus Christ ngakwan puli ke ni ka khot ha ke ni ka por ka ba menta Mathaios ke lenong ka ba ar ka khot khat wei ka ong ha ba ki le wan ru ha ka ying ke le iu tau khulung lem bat ka Mary ka kmi jong u ha ba ki le dem bat ki le mani ru ya u bat ha ba ki le law ta ki jing song jong ki le terwai ki ke jing ai Hau ya ke ksiar bat ya ke jing ubi bat ya ke mirde. Ti haba lamaham lepa ya ki nau blai. Haga jing pot sneer baki nom lek pai sha u herod. Ki lei lek no shalakari na ka wei pat ka lenti ken mau. Ba u blai u maham yau tau briu. U bela pediang u bela yo amat u bela ya kendo yo jisu. Ba dei ban yat pat na ka jo ka lenti. La dau dang yat na ka jo ka lenti. Kan bu jing mai tau briu. Kan bu jing maru ya ka gospel. Kwa ba nong ifi ka ni ka sngi ka mamenta ai la da fil amat u Jesus Christ. La fil yo ya ka jing baptis men sim ba khoi. Fil yo amat ya ka jing baptis fil ale ya kata. Kwa ba nong ifi da li phai biang shakan yam. Kala hot no kata ka jing long kristan ka jong fi. Kala hot no ka jing long men sim ka jong fi. Kala hot no kita ki egi fil diang kata ka wan ka ba thamai kala hot no. Ka men toy su ya fi. Tadeng ta kwa banong ifi hagan ni kasngi ngam ai ya ka gospel la ne ngaklam ai ya ni ka tin jong blai ka dot handeng ai ifi da ka shiing hagan ni kasngi ka pamenta karai ka shong hapi la pi kwa ban long ka wan ha ka lawasni ka batmai ne ka wan ha ka lawasni ka barim ne kata ka jan ka batmai ba fin sop ya kata ka jan ka bala jot ka jan rim ne da ka jan rim ban sop ha ka jan ka batmai mla da lele ru ka batmai ka sa ka batmai ka barim ka sa hi ka barim wad ong ba ka khambha ka barim namar ka ne ka ba thymmai ka khambha namar jisu u bangingi shakri ong hakmi ngawan ban le ya ki batmai tading tau ai ya ka an ka batmai ba fin it i paramarjan ko ba it yeladi ba fin ye it paralok hi ong ne ka jutang ai fi ka jutang ka batmai ru ya te ingi da ka snam ka jong u baru ai ngi ta ka jutang ru ya kata ka hukum bangingin it wiyo blay da ka donut da ka mensim da ka jingmut ba da ka bor baro bangin it i paramarjan ko bangin it jala di
baru ai kata ke jutang ke thymmai ba kata kalong da ke snam ke jong uhi ngai tran ker khui fi ke ni ke por menta wanom ya chu ke barem la da fla yo ke wan ke thymmai video pediang yo men sem ba khoi wanom lei pai pat ke system ke barem ke system jong ki breu rei to ai ba fi fin ya ke system ke jong blai ka balong tek kat kum ke tien ke jong blai mdei kat kum ke tien jong no ngi ne dwai ke ni ke por menta trai ni ke por nga ai ngu ye me bang yo man yo snoi ke tien ke jong me ke tien ka ba em ke tien ba don bor ke tien ka bam jukala ke tien ka ba yai ne ke tien go trai ka ba hi kai ke tien ka balong kum ka dut ya kita ki balong kum ki khlong ba trai ho ka ba ya kita ki ba kham rang ba ablai la kita bila don ni ka bor ban perkhat ka kham en re nget aga ni ka sngi ai ba kini ki ba snap kinom long kinom sngo rang ba ya la di hen re to ai ba kin long kum ki khna ba kin pediang ya ni ka tien kum ba ka long adwai nga kerku ni ki khon ki jong me ablai ha ba ki yo pediang ya ka ka jingpen baptis sa ba ki yo pediang ya ka ding ka jong men sem ba khot ya ka jingpen baptis men sem ba khot try ba kinom sngo hon bandon pat ha ka takal wasni ka barem lani ha ka tak system ka barem lani ha ka tak wasni ka barem hen re kin don ha takal wasni ka ba thymmai ha ka jingpen ya ka jong men sem ba khot ha ka jingpen ya ka tien ka jong me adwai ni ki khon ki jong me kin shem ya ka rai ka rai ka badai ablai namar ka jingwan ka jong me kala hajan ban ngim la ban yele ka ya ka ni adwai ka khu ni ki khon chmai wei pi wei ha ka teng ka jong jisu nong panem amen but amen tran ka khu ifi ya da ka jing shlor pi bot yu jisu ba ding phana wat buri ya ka ding phana lada pi di ki nong bot aba ka prathai kan tep ba fi di ki nong bot ki bi sha wat juburi ya ka ai ka ba fi la le wat juburi ta ka jingai ki jong pi la filen yo trai ha ka prathai jisu len ne fi khmat ukpa fla yo trai ha ka prathai pi pla yo jisu un pla fi ha khmat ukpa blame ka khu fi ngen se kendo amen